Kador barshnong lau sotun mentaka no phai singi jong ka sau tarik unailar hajar phaulai kalalit ban yakendu ya ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district ka kong RM Kurba ban pensyai ha ka bede ba ka issue ha Mahadev Khola ka balami ha kini kisingi baladap bat kentaj ba ka Mahadev Khola ka hap ha ka jingpet jingkmi jong kador barshnong lau sotun habakran syakilat pathai khobor hadin baladap yakendu ya ka DC nakaliang urang ba shnong ka lau sotun uba haribat renja ulaong ba ya ka shnong lau sotun la ker tawyar ya uput usam jongka dakawa jasai barok shilenter bat ulaong habarung bami sya ka shnong lau sotun habrung bet lingba ka jingking ki badon habarok ki put saudong jong ka shnong habede ba ka Mahadev Khola pat urang ba shnong ulaong ba ka tega jaka ka don syabar jong kawa bat kam hapshu ha ka jingpet jong ka shnong lau sotun bat ya ka tega jaka lapet bat khmi da ka tanat forest ulaong ba ki breu ki yok ban syong bansa ha Mahadev Khola kadai na ka tanat forest Shushu ulaong ru bana kaliang ka DC kan sa shim khia ya ka te kamat bat syan kan sadon ka joint committee jongki ha ka ba kin sa yo ban penbet ya ka ne ka kam bat kalaong balada ki don kam ban khot ya ka dor bar shnong kin sa khot bagi la yo bani kan sibun ban pensyai hai ha ka bede khamtam bat ka te ka Mahadev Khola ha ka bani kong long baya uput usam jong ka dor bar shnong ka jongi kalau sotun Akia tawyar bet da kawa jasai paladangi pet bagi rum sani kasnong ngajongi kalau sotun kamut ihap anyai lengba bet lengba kijingking ada hirum na north na east na west na south kata kamut kadan bet ya kawa ba pindrong sport law sotun da wangi pet pat ia kadi Mahadev Khola kadon sabar jong kasnong ngajongi sabar jong kawa abadai ben pet po jing kami jong forest department jong sarkal jala ka jongi ka Meghalaya kumbangi iru hagi notification gibarim kabala issue nang ni na office da I additional deputy commissioner ha ka 8 tarik September arjar khatsau ni syai bahang tu bayar tu ka la alat kumbalai hajar lai spa Laipo point square meter wala dang convert iki sya ka square feet lalong kumno lai 100,000 square feet tam leni duna te kaniru ka penyisai ba ha ka tu jing tho ba ya kani ka Mahadev Khola kala hap ka we na binta jing isnong ki badan marjan bar kasnong majungi kalau sotun kamsim na dei kumbala ong kabalami hagi print Bagi elektronik media ki jongpi mas ngogha ang shwa bagin mention ya kantin law sotun ihap ban pinsisya bat peni bagani kajaka Mahadev Khola ka hap ni kam hap ko law sotun tekani hadian mangiibat kani ya kini ki construction hay katuk ni snam belashumi illegal construction hagwele bagadukan di residential complex ki balayang balaima ka belasna pakah daki RCC daki Dainaru Ladangi ong ba ya katu jaka lakum mangong menne dan la lai 100,000 square feet tamlen duna dari lada fishim katu construction menta kalong sebapalan te kita gidi ki ba ngiru ngilong persya ba kakabede ba kini jaka ka ba hangke po madokala marsibun gijing snioru gi kenma ba we samla rangba na po sinong jingi basa ka dong block 3 sudan bom ba mauru light nakayap namar bahagi kisnam beriau ki banatu komandir di latil abom la jam jayu amar sudan bok ba mauru hadien bola poi sedu kuati banding sumar bar udang he lau khau bat lai nakayap bat gitu beriau ru badan piti hadu ka tu kapor la hadu mentamen ne gidang yat serum seneng long amdan ba sim action ha bede ba tu ka bentak ba tajai tu ki samtu kan jin tolong ba kuman kani gila yo pandring dengan CCTV ada lagi di pundan kam lang ya kiru hak di por CCTV kadok la pensuk ya ka an bantan gitu ki beri kepada di kam mar kitip syaru bagi don ki pandit ki baju peniat ya ka komandir hatu por itip ka kerteng jongki ba gitu ki pandit angtor baju mulien ba long ya kadi ka bam jongki baniat bakla wala lagi di pandit ni thu baru wat haba kajingia jongki layai bakla hakadi ka bam jongki por ka karta ka dangdei kumbalong mangi wat kajing im jong kiru benta kila shudu wat kila flat no bat akabede bat atuka LRU hani kata legal right observatory bat kumju ru ya katuka Hindu restaurant kaba ngilai ileng bagi social media tolong penban gawai kaseng kaba shu
Nshit ya giniam namar ba nai tu jingjai badet hang tu lami man sakita ki he I kenturu ya ke bor jeng ai namar ngitip syai begitu ki breu ki dei nang ne jogi hi ag ba kila sushna gitu ki fake ID ban permi ya kum kitu ki statement apa social media nakaliang jong EDC mentan ila ai assurance singi yang ba menne ila yo ya ko kopi namar ba menin nakaliang jong ka sen KSU laban sakil ala bani dulu yo ki siap ke ilong bangan sistem kiai tadi action kita dan ka join meeting ke jongki ha ka ba ke ni pendai ke ni kam la dadai.com ban pentip English nong tu tim session ke ni banta poi dei ban kata ka bentar ru ya ka tu ngaru ngam la ban kuplan namar ba kabadingkong bang ong ne pi minde ba kam dei shu spokas nong matui de ka ba aru nilai I kita kikot ki ba nagaliang jong tu management nang tu ladon koi ka sintho ru ba kila pan ni ka buat ba makiru ki keli ba mangi ha ba kasnong ayu wat ia kata ru nakaliang office nang ni po DC kila tho siapo video nang tagila tho ska sinong jogi ba nakaliang sinong jogi hakiti ki por minchwa loke la pansyai halor kata kabentaru ba ya kati ka sakahi nakaliang lo sotun kamdan bentai halor ki jersey bami yang kiru namar kati ka kala long open ba ye baro nang no ni nasor ki na iwawan ba kambun hi ki non driver ki kamju sti banwan kala long ba nabaro ko gasar Mar bakatu ka linti situ kapoi be dari arsaka kila bandrung be hadu katu ka mandir hang tu ko mage pula kumbang I mengaken isi ba long ya ki jai bandri ki jongi ki parado rasnam jongi la I long ba ki ini ki news channel ki jongi ki baja hang te pun pun ba itu ki long ne kasi jongi ki go ke depan tu la I long ba tu ka sanction youth welfare organization ki nong nelam jongi lapin sa government ba balai ba long ya ki jongi batang ha katu mat ala ban kendang ban rat tingkong hidukan di bisumi illegal construction bagi ong kabai kani madep kala bade adien ba KSU lawan circle kalawan ban complain kata kasan tarik Julai arjar apply shop DFO ban kumbat play menin ru makani yang jongki kelai kendo biang saya PCF halor kani ju ka panghi lengba ka circle na tena ko laban ngiru nakaliang ka jongi iskurpat ya ki bor jengka ain bakin simkia lor ni ka phang namar ba ila ima ya ka jingnong jingman jong katege jaka la ngipe kumba I minen ru ka jingkaren jong presiden samna Ruben Najar ya ka tu ka jingkaren jong I ba ong ba nakaliam jong ki menta ki lasdang ban ai application ru bagi kwa ya ka tu ka daram salah situ ban berkelano ku kerja guest house ne ban ailat eki bagi chong hantu ada ki wan ki guest man pensiong ye ki guest ha ka tu ka jaka nai nakaliang jongi gim sultanat im pediang hi kata namar kamde mla banlong wat ye tu ka jaka ka bagi syong tu itip syai pementa kade ke jingyo jongki na forest department ndrei galadon haki islam hausnam sejar khandai spa khandai kupra wana kaliang tu ka management galadon ye ka wei ka jaka ka bamar khap ka jaka kata badai spo put sam jong ka dor basnong lau sotun kamut sapo jong ka jaka jong ka lau sotun kadon ka wei ka jaka jong ka kur sotun ha ba ka ba kini management nang tu na pomadef pala lasdang ban kam try man ya katu ka jaka ta ka ba aikis ya katu ka jaka ban kam makadai kan nong kanti jong katu ka madef pala ndrei dan bakpad ba nakaliang iwe ri orang ba ibadan nakasunong majongi ilayo manyakon ya katu ka kis batre po ka law department ha ba ilatip ha ka jinglong jingman jong katu ka jaka namar ba PG tip PG yosko we ba system Patu kamela Shivratri kasi long hang tu po mahadip pala Maria katu ka jaka pendan kam dagi ti management jang katu ka mahadip pala te habay day begitu ka mela along mangyatip katu ka mela ka day we ka maha Shivratri ka mela ro kabadai bagi tip ang yaw di hang day ka yo di do tingi so tu ba kadi kalong ka ka pamlong pat hadin kata ka jing ya funding cai rang ba dan bok bahkan ka kurs otun kala job layo no ya katu ka jaka saladi biang but house name sejar khandai spa khandai ladangi kenmau baswa katu ka thma kargil ladan kawai ka rape case ha katu ka dharam sala ka badan hito kaniru kadai kawai ka balapin saimet ya katu ka jaka nabar ba minsuang ijutip bai katu ka jaka kadai be tang ka jaka mili bele kadan be tang mandir dharam sala but kasam masi